ke jing le kai na ke group F na du menin ke Jerman ke Netherlands persya ya ke Sweden bat hadum ta ke step ke Tunisia persya ya ke Japan ba kini ki artili ki game na ke group F kala longsha ki game ki ba internet ba ke Netherlands kala job kaput da sun la iwe goal persya ya ke Sweden kat ba ke Tunisia kala syarem no ha ke samurai kabadi ke win na ki champion jong ke kontinent Asia kata ke Japan da south goal lanot ban pen kan mau na ka benca kan ke jingile kai jong ki artili ki game na ke group F kan Netherlands kalala ban tep hadu santili ki goal agaba artili ki goal kalawan lengba u probi nang cha artili lengba u gakpo bat ui pede lengba u samabil kat ba ka Sweden kalala ban pen phai kala tang sigol lengba u ilangga kat ba ha ka jingle kai jong ka Tunisia persya ke Japan kala yale kai bha bat kala la ban tep hadu south ligi gol ha ba ka gol kalawan lengba u Canada itu ke artili pada gol kilawan lengba u eda de bangi phai pade na ka banca ki points ha kani ka table jong ka group F new e ka Netherlands kalawan hakli du jong kami ya king point kadba ka Japan ka lakiu syaka kardan ka baar ka Sweden ka lahir kardan ka balai ba ka Tunisia kardan ka basau kadba ki points ki bala ka mai lomba kini kiri ka Netherlands kala yo saw point ka artili ki jele kai kata ka yadro shisin bat ka job shisin ka Japan rukum juhi saw point kala kamai ha ki artili ki jele kai shisin ka yadro shisin ka job ka Sweden ka job shisin bat ka syarem shisin ka Tunisia kadang syarem habro artili ka Netherlands kala yadro persya ka Japan bat ka job persya ya ka Sweden nang ta ka Japan kala yadro persya ya ka Netherlands bat ka job persya ya ka Tunisia kadba ka Sweden ka job persya ya ka Tunisia bat ka ya ka syarem ha mat ka Netherlands di kini kita ki jingile kai bat ha ka ba kini ki ri na ka group F ki laile kai abro arsin ki match play te parlo ka bangi phai pade sha ki goal ki bana kaleng kini ki artili ki ri kata ka Netherlands bat Japan la kamai mo hagjing shala da ngi khen mangi kilong mar kumju handai ke jinge per hangne kalong kumne ke ka points kila kamai mar saw point kat ba ka goal ka ba kini ki artili kiri kila tap kata ka total goal ka Netherlands kala tap neutrally ka Netherlands kala tap neutrally ki goals habro artili ki jingle kai kat ba ka Japan kadang tap tang neutrally ki goal hagi jingle kai bro artili mo nang ta ka goal against pade ka jing shot tap kala ka Netherlands kala shot tap kala lai goal mo hagi ni ki artili namar balei persya ka Sweden ka shot tap away persya ka Japan ka shot tap artili kat ba ka Japan ka shot tap tang ha ka Netherlands artili ki goal kat ba ka goal different mau ka goal different pade i ya per mar southly mar southly ki goal dai ka shlong no ba ka total goal ka ba ka ni ka Netherlands kala tap ka di san ba ka total jong ka Japan ka di sau na ta ka daw ka Netherlands ka shong ha kli du jong kami ya ken point na ka group F kumta parlok hadin ba ka Tunisia kala syarem no ha ka Japan ka negeri ka ban song no ikitum kitam bat kamla syu benrung sya ka next round ani kata ka round 32 namar ka jing sya rem kuput ha ka Japan da saw gol lanot bat harangkat ka Tunisia ka Haiti bat ka Turkey ru kidei ki artili kiri ki bala adab sya eliminate na ka group stage namar ki jing sya rem jeng ki habaro artili ki game ha kini ki match play bala adab